ka janmit ka basuk ka bakamen ya phi iwei bai wei te hakan ga janmit ni don wan rai phi shaphang ki phadar Salvatorian lane ki bangi khot e ki phadar Jerman ki balawan shane shari ka CBA jongi ban bet yaw sambai jong ka jing pen im ti bat ka lano senyang shibun te ban kren shaphang kata ni don laingut hangne ki ban batai ni bakin saban itu hidalade shibit tambangan suong badon ni father dan sister badon ni ba Everest tingi kermen ba kajing ai jing bojuki kan yarab ingi bang kam sungtu shai shaphang kya seng Salvatorian shagane ka dongmingi jungi bachane shari khasi jantia jungi tenga khot na wereki ban panitu shwai lade ha gane ka por idon ni father sister bariba Everest tenga khot di father ban panitu shwai lade shwa bangin yai shakman Kublesibun fi Father Pius kad katib jong fi saskom kaba simya ni ka banta bana pelong ya kini ka jing kendu jungi kam tambe bangin ya thu shapang ka seng Salvatorian bagi jingna senyang jong ka seng jongi ade Father Ambrose Lamin ade assistant parish priest for Lakenso parish but ngadairu vocation promoter hangni po Meghalaya Mizoram but Nagaland te kublai shibun father ya ketua jing penitu jong pi yangi te mentang khot sai sister ban penitu ilade kublai shibun fi barra bat kamtam kublai shibun ifaran payus bat katim jongi bai laplai por khnang ban wan takabta ka jongi ta ka sniang ni ngade sister Salbina Kedai supaya hadam tri kublai shibun ya kublai shibun sister ka jing penitu jong pi te mentang khot ya Dr. Everest Mersing ba Everest ban penitu ilade bat ka ka kam ka bai trei bat kumnoi don jing ya dei bat ka ne ka seng Salvatorian sa sisen kublai shibuna pada nasional tunat ban hedon lang hagding lang nanti jumpi hagan ne jenmet nya sumuru ya ipada Ambrose tai sister Salbina badia superior jongi nang na po Mauro Theological House ngakwa ban yathu ilade bangade ba Everest nursing ibalong kumu president jongka International Community of the Divine Savior lanengi ongki lay Salvatorians ha ri India bakantubro yaga ri Sri Lanka te kaneke jingwan yakendu jongi kadai kumsi benta bangin yasno ktilang hakabai dei batka jingrakhe jongi yaga snam kubala bukrpang bau nongseng jong ki Salvatorian ha perthai brok away ba kirakhe yaga jing poi jumu shaka kadan balakku to kublai shibun ba Everest kublai shibun sister kublai shibun para Ambrose te ka jingkli phi para Ambrose balai ule usnem ulang usnem ubakar pang bahana kamanta ka yeng gasem Salvatorian hangne ha po Shillong ha po India badha kaperthai hi barok away subha pada dia tu kandian te unius nam ulang chisaus nam ubakar pang ya ka seng Salvatorian nangkong ngidap dak jisangu yo blai hakaba lakantiu kum balakku yaw nang senjongi Father Francis Mary of the Cross Jordan we call it Francis Jordan hakaba khatan trik umi ajar arpor way nanta por room apeng kentang balakku yu pat kumta ngir umi kaseng ngilabu yunus nam kumusnam jong kajing sengu yaw blai nagamta kajing kentiu ya niu nong senjongi Father Francis Jordan siya kadan balakku tingis dang yaw news nam nadu ka arpo trik Julai nentaus nam arpo way hadu lemus nam arpo trik Julai arpo ar tigalong ka kaba ansi makam tambe kung Salvatorian kiblawan hakpo khri khasi jongi mana aingu yo blai namta kani namta uni unong seng jongi bal ijinga shisha
na banta ka jing roi jang balang ha ka ni than khasi jongi bakum juru ki pat banta jang kari ki porok ko bai ko thei uni long ni mo kerpang tam na banta jongi lesu te khublei shibun padar phi la bai phang no mas ka tunat do ta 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 gila khamtip sha shishu shphanga jing yakren jungi hangane ka janmit the sister kindiat habangi lech nistai yo snyo ba ki Salvatorian lane ka bangi khot ye ki padar Jerman ki don ga jaka ba kerpang ba ka don jing ki bre khamtam ang ne ha khasi hel jungi tangba kat kum ga jing tip junga amdai tana po khasi hel jungi ha po ka dom sate lam mengi padi ki banta ba pher ka pathai te phi la ba ni thu kindiat shpang ga ei ka ka da walong ta ya snyo ki men chibun ban yo tu ipi shpan ka sing jungi namar ba nganget ro na preng jompi philayo snyo shpan ka sing Salvatorian ni ki missionary banongkong jongka Salvatorian ki bawan yuk chat hani hatan khasi juni bat sate sadam ni mitip hadu kanuk kacing tres dom jongki khamtam hakatu kapor kimpatip ya kata ka culture jongi bat kat jinglong ka sun beneng bat haktu kapor khamtam ki ya kentuk cibon ki jing ba katu kapor don ujumai ro Henry Kim ju don Kim do jing kermen kacing tran jongi bat berpriang ya ka gospel Christ kalongkum kading ka barhem so lengba kacing tres dom jongi haduk meta mene kadang kiden chat chongki kadang sa haduk meta tena kata kadau ki khasi jongi ki kan mau it ya ki Salvatorian namar badai maki ki bawan yuk chat nongkong hak than khasi jongi ban pen priang ya ka tenu blai tena kata kadau ki khasi haduk meta kidang don kata kajing it ki kemau itu kiden chat kiba kila treshtom bat kila le dah duk tak khamtam kitu ki retumen kidang kemau kitu ki kamba kamsan kiba ki Salvatorian kila le hakane kathan khasi jungi to khublei shibun sister kila yo thoi kata golong ba sngot tanat hadu kata mo te bantangi phai sapi ba Everest Mersing Dr. Everest Mersing mo nga tip wa philong president jongane ka International Community of Divine Savior mo te u balai ba kane ka mission jong padar Jordan u balakarku kalong ga bakar pang bahadu kata-kata bat kat kum ga jim sothu jonga kidon lai tele kitnat ki padar sister perki pai ba ngayu asngau ba malu malang syuti malu ma house name shejar praspa prapo u padar Jordan la kundo yo don Bosco khoj te kai ke jing ekren juki hang tu bat kai ke bala pelong ki ban don khamtam na mata padar Jordan ban don kerpang gane ka seng jong ki Salvatorian nam ta ki riu pai ba kesung bahaya thu pensya yang kalong kan salong bas tenat ba do kata-kata kumlai syukun pada wakila ailat bangan betai kindiat apa ya dai bat kan mo te pada Jordan ni hakaban kong umur hira ban seng ni ka seng rumiam kumulong menta mo Henry u dai kumu dai season priest upada prairie te hari Germany hatu ki por dai na kata ka jingsha nyoben jong balang ha ka sarkar ha po ri Germany ka ba ka jingya ki ka ba kyong ka kultur ka ha tin Jerman mo te kadon gane te kala kata shisha ya ka balang Catholic juni te ka ba kham pher ka na ka jingmut ka ba founder jungi kalong kumne endau la wan play la de shrom but ula dai ru sha po ri Israel ban lechang pengat por bo yo shti tu te u i ka jing i pau ba ka jing duai jungu halum Lebanon bau dei ban le ai te ka pen ketik e man sim jungu man da lo le phai yang shrom man teng yang ni jing kule jungu tu te ka pelong yu ban perkhat ke tumba piong ba ngidon ki pada
ngidon ki sister bat ngidon ro ki lady te ka main focus jungu hakata ko por ba kumulung do wong ba ngadon kam shwa ban sedang ya ka kan hon jong ki lady ba kitu ki ba tebit ban long kinong tho ai ba kinong tho ai wala ra kilong ki ru ba telada ki ba dei kum ki doktor ai lat ba kinong kum ki doktor ya profession ba ki trehi ada ki dei kinong kai ana ada dei ki engineer kum ta ter kum ka jinglong jong ki kum ki bru ha kam ka ba ki trehi te community bi ba ka jikhori jong blai ka sedang khantame nala ki jong ki kisam jumi na do bangi la yo ka baptisma ngi la long pa ki missionary te kata kalau ba kerpang ka ba kwa plat ban tip ki wei te dena kata kata usdang shwaya ka lady te kat ba udang don kata ki temu te uyo i ba udan musko ko khojro bala khamrong ba kumlung do te ka wei ka singi ulai kendo yu sha turen kumba bi ong ba usnam kat pra prapel te ha kitu kisnam ulai kendo ulai yolat bani keren ban share ro ye ni ka idea ya udan musko ko khoj te ka idea jong founder jongi kalong ba idei ban ailat kumba ka Vatican ba armo kalong ba sha HLR bukan room syaki jingkang jongki yeng rumiam kan thei ba chinrang bat ka pen keman di shu kalong ba wat ki leitir idei ban dan ka role makin le ai na ban tak balang na ban tak yeng kisam jongki te endau la yola ban kren te de kene ke juhi ka idea bo watu don boskoru la yola but kadon ke tinge seriem jong kene ka solution corporators but ka le salvatorian te u founder jungi u Jordan bola ka kru u iPad kene ka mande ke ba compare ke nyaki leiti ba ki le salvatorian ki dei ka jinking ke hapdeng jongki reunion shenrang bat kiruniam kentai. The day maki ki pasang dur bat ben mixipun susu wat kiruniam ro. Hakabalang bat ya kene baro kire ban sedang shwana larampe bat kire ro ban sedang shwana lagi masa. Te ngamut ban ong ba ka jingya pair hapdeng jong ki padar ki sister bat ki lady haka spirituality lele kamdan jingya pair ai ro. Commission mandate jong ro kode keju dena ta kedau ba ka donut ke bahmat tame ke ba founder ula book ka dei gileti tenang ta par yu i ba dang don gi bru belong ke ba dedicate sha ma te wong ngala dan kamen seng kantang ki padar okay te hadin jushu nang tu wong ba ngadan kam saki kin thei ru ba ki yu tenang ta ka dang ya chikmat ma te tang ta he ta kublish bon ba everest pi kejing batai jong ki galong ba ngap tenat mentangi la kham shai la kham sutru shu pang katakan kamram jong ki rupai ba salvatorian aga imlang salang kamtam aga balang barka mission jong ka balang kalong basu tenat du kata bantip mangiru barki pai ba ki ba pe ye kene ka channel rin sekuen ba bantip ya kata na tikina te ni phai byang shi pram bros kila mani thu english phangita ki kam apostolat ki ba ya pher jong ki jong seng salvatorian kaba hakaleng pertai berkhamtam hang ne pori khasi jeti ajung te father hakaliang jongi ki pada salvatorian khamtame ki pada ha ka ke kambangi le ha keleng pertai ba khani ga khasi jeti ajung kuba iti di baga karisim jongi ni kita ka tin sin jongi ka ba u nong seng jongi para Francis Jordan wa ahingi kadai to make God known by always and mean ban priang yo play ban pau u jisu dei nong nim jongi tak no hino kilat tinti te ni ngim long specific batang ka kam ni le tang ka kam ni le dekat kum bijiran kam jeng kapor kum bijiran kam jeng kajaka kum bijiran kam jeng Gibril te haka perthai ni don ru ya ki ministry ni ka postly ba pair ban chunya ketang ni kum hapo Philippines po Manila ni don minya toilang ki kena surok ru ta ba ni tre po ka parish ni tre po school ta ni don ru ha ki ba ede ba ki social media po pulan kam tambe ni long khambun ba ka ministry khamyar
Andi tang ha kabang ong mede tang baca parish di school. Andi wat ha ki ong ki warehouse ni ban luman lam ya kita ban supply ban ayarap ki brio sikam tambe ki mission jongi ka Afrika ini sikino ki mission ki ba dang don kam ya ki yarap mo nang tabat kum populan ngidon nin kamangal ong meneng ngidon ya ini social media ngidon ya kini studio la chong ngidon ya ki ka studio ban permi ya ga jong ke film populan katambe kita tepo Germany di company di school ki parish kini gide ki ba habenta ba pher ti susana ru ba ko kaliang ba news na mar phau niyo arnu ki bishop way bishop na ha po Australia na tawwe po Tanzania ti gini di bishop gidang sian iba mi na kaseng Salvatorian ti kani contribution ni apostolic ke chong iru ba mentala dangi phai po rekasi jongi ke ai ka ba ka apostolic ni tambagi ne oi kuma ki khun khasi khara ki Pakistan kilatip ba commission po kasi jantia kadai bela macra ida di fara Salvatorian ka ba kuma pila ong ba kin mau i yaki kum far Jerman te kila le sibun ba kikam kan ba yau shu yak na yak ka baladab bre yak ba mentah na ko banong ba hapo kasi jantia hi ngirang don tangga parish ministry bat ka school rengkat bat ka social vocational training center kabadan halakan so artli ki parish ki bangi tray kata kalong kawe po Shillong Archdiocese ka lakan so parish ba kawe po Jowai Diocese kanong ba parish tingdon nga kini ki yang bat hapo Shillong Diocese po Molai ni po Malai Moro dan artli ki yang kawe ki yang ka bang auto formula study house ba puli ki prodar bakila poi sang ni kerdan di puli theology ba kawe berkadai ga the soil ni ka auto formulas for namtaga vocational training center hakabang yatre lang bat na kawai na kita na trekam halang ba ba Everest bala yarap sisa kumuta president jong ka SDS but hoy hapo not east kini atli ki bang ya focus ba ka parish ba ka school kini gidegi apostolate ki ba ngidang le ado menta mrei ngirang temu hiban lek kiwe ban te la sin da kala poi kam dai ni saya ihi de kala kakam kala ya chakmat da kala long te ngin pins kan sa pau thai kule shibun kan ni ke de ki apostolic jongi ni kule shibun phada ba phi ba tai ba ki ki penon kam na kunta ban pentip yo kris saka perthai bro koi long ba kano kam menadon e balong specific re kano ke mission jongi phada Salvatorian tengi phai biang shafi sister ban kali kai kata ka jingyo I jengai dan commission jomu founder jompi uba pada Jordan ha ka ban pelong ki breu ban sakri yo blai ban sakri ka balang ban sakri ka amlang salang langba ka jingkhot sha langba ka sing Salvatorian kum ki padar ne kum ki sister ne kum ki riu pai pa kajing yo I jengai jong long seng jongi bantrei hakane ka bri sok wan kadai bangin rong kita ki prophet kiba ngidai ban bot katkum kajing .com jong ka balang katkum kajing nyai kapor nakawe kapor sakawe kapor bat hakai imlang salam langba kajing hikai jong long seng jongi ki bru kiba ni imlang bat kidai ban yo I yakanuksa kal bahar kajongi bat bakin bot kamtam bangi ngidai ban imsngi hakajing hikai bat kajing saindur bangin bot yakajing hikai jong ki jong nong seng jongi ban im hakane ka seng Salvatorian te ngidai ban minot ban trestam ban yadai bat ban ik yakiba ngisatam bat yakiba parajan marpa jongi bat bangin yatli bandon kawe ka jinggut ban yatre hakabalang to kuble shibun sister ni kata jik buksha jupi te ka phai diang sipi ba beris ka ai pitharai bat balai ba u phara Jordan bala karkhu
udon ka jaka ka lane ka jing ke pekerpang na ka benta ka kam jong ki paiba ha ka balang kamtam ha ka ne ka seng jong ki ha ka Salvatorian family jong ki aku mangala ong meneva daga jingyo baptisma jing ilalong lupa ki missionary te kala dai lupa ka jingkhot jong manla way pa way Kristen Katolik Baun im kata kajing im Kristen Katolik Hisya Papura man sedang kana larempe sedang Hisya lagi bat kebalong kam kerpang kumbau fra Jordan lebu kalong kumne ba kileiti lane kita ki rupai pa hapok le Salvatorian kumanong no mo kata ICDS ndai baba ro ki leiti lane ki pai ba kilak banlong le Salvatorian kumba ki padar ki sister wat ki pada trairi rumo ni baki haban shim ye kenika evangelical council the khamtam hak religious set up le ki habdon the henry hak le Salvatorian ru ngidan ka juga commitment ki bangi haban shim tangba like no ya kata evangelical councils ke bakan thup khamtam me ye kenika chastity henry jine barolai kita yau uneu le Salvatorian ro lanika le Salvatorian ro kalau special kalau kumne ba mangiru ni haban undergo training kay bangin long ki member ro te kabalong compare lane kam long kerpang kalau kumne bawa du bishop ki sister ki padaro ki yo kalat banlong ha kane kekerdan jong ki le Salvatorian tela don ru na diocese Jowai for the Ivor Dennis nongba iru ila join ya ka le Salvatorian pe kumu lendok trairi ila join te kane gen kalong unik te wat ma iru lane kini ki member jongi ki balong na gaju ka hingasam kila don ki haban follow ka tu ka evangelical council te ngiru kum ki le tiru ni haban follow ka tambah kalong ngingi la bandon lagi jom hingasan te haka jaka ka bagi padar lagi sister kim la bandon ngi gen belog mau jeng king na unta jeng ki bangin don haka jaka bagi kim la ban yai kim la ban phong de ka sak ro ngi la ban le ban phong de jang ying bagi ong no bangin le ban keren bangin Kristen te kalong kawai ko ba compare long ne ba ya ki spiritual advisors jungi ngila ban khot dai bishop la ngila ban khot kino kiriniam ki padar la ki kiriniam kentei bakin long kum ki spiritual advisors jungi bakin peniyai dut baro ki jingdon kam jungi nak beta bangin pentelon henry hoj ngiru nidan lagi jong ki superior general nadu na rom hadu ha India ha kelem ki bangi trai benta kumba ni support ya kaju commission ya kaju ka charism baru ju founder te kaba ngamut ban ong galong kumne baban train ye kini di le Salvatorian ni don kam hadu hisna hadu arsna te ngaru ngala dai way ki member jo ki bulalong full fledged but menta ki ba la shim ye ka commitment wat hapori kasi jantia jo ngiru kidang guna ngidang la nyo henry hapo kiri kum shapo Australia nangta shapo USA kila edon nota sa Germany sa Philippines but kumta ter haki Europe long kila wan shakmat but kidon ru kibala tre hakti hakjat bat ki padat bat kibala contribute syaru wa ke balang ru de kublai shibun ba average fi batai shai ta long musukna dengan syukwa ban keli halo ta ka poni kemut ba fiap le training gumba si snam ai nota fiap sim ga jing smai ru ne okay te kata ba long bas ko tenat te na try po rikasi jantia jeng labon kum kine ki le Salvatorian kiladon kumbalai spangon te na try hakismi ki banwan daga jingkerman kaba lomba jingnya saja mu Father Francis Jordan balakerku kin sawan syakmat ban IT lede bat ngin trairu daga mensim ba compare namar bangi rumidan kata jingkhot kaba kham kerpang kaba nyihaban peni syahiway namar ko mulalom syaki re Europe baca re Amerika ni iba bun hakilale kum hapo ka diocese hapo US hapo Tuscan kila tre hakti hakjat bat ka diocese bar kila le bun hakikam apostolate kaba
ki duna badi ki nong tere ka balang bagse ba ki lesar uterian ro ka non chakba ka blesh buat pa so tuna pala sha shu ajing batai jupi tengah pai shapi pada Ambrose ka ek ta jinglong jong pada Francis Jordan ele ka jingriu blai lane ka jinglong ko baudan ka bala ktai phi ka bala khring phi ka bala pulong phi bandrung ha gane ka Saint Salvatorian banlong lendo ha gane ka Saint Salvatorian Father nga nadu bangarung hakan ni kasing Salvatorian adat nyau natap tak jikmen mablay ngalajit hi kawai kadai ka jinglong ka kharisim ko jong ka ni kasing bangong kamlong tang ya ka kawai ka bentaban nei mo handai kelong nya ngai mo kati nya jong ka jingtoi kam ko jong ki but kawai ru kabaya dei bad u nong sai jungi Francis Jordan balakar khu kawai ka bang sutunan kadai kani hakabau tho haswa habas tangdu jong ka spiritual dairy jong u tho kum ni I accept what the Holy Church accepts and I reject what the Holy Church rejects. Nga pediang ya kai ka baka balang kui ka pediang ban kan tai kai ka balang kui ka berkentai ka bamun kusabaturian umdei shaba jong ka balang ni umdei halo jong ka balang udai metrai hapok ka balang temun ni ya kan baka balang kebarang kebalang kadai ka diocese level nande kadai ka parish level nande ka international level hakan ngono ngimyai lai mak ni pediang kai ka balang ka hikai bagi haban hikai dayap ya kataru kata kadai ka we ka baar kadai ka bong uju amar bor yang ni ki khun mun sim yo the zeal for souls ka banraham kata ka mun sim namta kimen namta matni kimen sim bekibat mat kumba fi atib hibangi degi Salvator kina penem mo kadai kadai ka ba manga kumu lengdo menta la south nam saban kenjok sans nam nasau ba kani ndai tamangi ki Salvatorian ndai tamanga Salvatorian dei habaro mangi kum kilengdo di bandon kata ka jingar hem mo namta kimensi man penem kimensi milong lengdo namta man penem kimensi di kadai kawe art ligi benta ki ba ngasuka ben pau ni ba ka ba bakta ba ka ba ai men si menga ba ka ban long ta khot ba o lengdo a ni ka Saint Salvatorian kani ka long sha ka ega jikir ku ba ka ba perkemen yang abar bor ku lengdo a ni ka Saint ku blai shibon farafi la batai kata ba galong bas ku tena do kata tingi phai shapi sister kumno ki tip ya gane ka Saint Salvatorian kono kor kom tip phang jongki but kai ka bala pelong phi ban Syakri ka balang langba gane ka Saint Salvatorian. Nang kong nang shap shwa bangan join ngampat tip pangkane ka Saint Salvatorian. Te hakato ka por don ibe ba kateng Nicholas nang tudu idang don hapo seminary le langba jong i pen itu yanga ya kane ka Saint. Te nga join no ya kane ka Saint Salvatorian. Te ngampoi pakadro banlong ka reunion. Henry kacing temu jong blay pat yang kalong rakumbe u ibit yang banjit balong ka kun bansakri yakan ka balang umbau de manga bakot lepi pimsha makot yang tengah ngai yak taki ketin de lengba kacing i blay tu ibit yang ban long kata ka sakri jong de ngawan yakan ban ngawan bat ngai thu yakan ka sing pat ladang itu pangkani ka Saint temeta hadin bangalong bangala itu bangala yokmat ya kani ka Saint tengah hun ngakemen bedong kata kanong bud jong sisu kantam hakani ka Salvatorian ngakemen ban ngahun ban im kum kata ka Syakri ban peteng ya kam jong play ban ya kikam kiba unak sing jungi ulah hikay ni kumno ban im hakani ka Saint Salvatorian namar bon pha ki seng runia mangne ha terthai ma apo dai se singi ro bon pha te ka e ka pelong fi ban jet e ka seng ka mandam na hadin banga lapuli ka tu ka ni por ha ka ni ka Saint Salvatorian te ngayo i bau na seng chungi namar ngam tip chapang ki pat ki seng te bau long shelter ulong na seng bas ngeurit bat badon kata ka ching shedhem ban pen priang ya ka gospel jong Christ
te lengba ke jinglong jongu te ngadon kata ke jing sneu ban penting ya ke de ka to kule shibon sister tangi phai biang shpi ba everest pi ha kumne po shlong jingi ba perthai ba bon ha ki sengru niam madon kini ki le ki riu pai ba pat ki te phi thrai ka ek bala pelong phi ban je dia ka de ban long ru pai ba bat phi long ru president ne ka seng bat ka ek jinglong ba gerpang jong founder jong phi ka jinglong ka ba pelong ni phi ban je para ka jo ka poru ba phi kentu la ne terwa shi ki breu ba lada ki kwa joy ne ka seng na mar ka long kumne phi batai kin dia mo to flash pun lagi di long ba sang tanah sisha kerman bagi bayu ya kene ka ji keren ni kan dang ai men sem ki bun but kin yo ya kemen sem jong nong seng jong ki para Salvatorian ki sister Salvatorian but kene ka kan hon jong ki lay Salvatorian palat ya ki South Holy ki ri menta ke Salvatorian kala yo lat bandrum but khat hinadu na po baden na Germany kamen sim jung ko yo lat ban wani kujat hang ne hari kasi juni but balai nga sno sorong ban yang ban keren kumne marhamat nomor ba hari kasi juni de gari kebala kerku shisha do play kaba ichisha bahadu baki missionary jung kumu fada odo lawan madula kut men sim hang ne ke jika juni but kajingkerman hi kubangai iba kita ki le hari si jungi kilong shag baklan ni dalam dah compare bat kwe juai kini but kajinget ke ba ki Salvatorian kila bet akan ke jaga ni don kam mentas tang ban shu polish na te kum ki leti balai ni long bat ni dei ban simkhia bat ke e ke banga kwa ban invite ne ban priang so ba shaka ka lay Salvatorian dan siya kayong kasam jong ki para Salvatorian dan ki sister Salvatorian kung mga ong himan ne ba kayong kasam jong ni kadai ka jing sedang na duo ba la pembaptis ini te ya kaseng Salvatorian ru hakleng setelah seperti de hari kasi jantia bala pembaptis mengkong menong na ba u founder jong usen upa mo ya ki samut ki missionary for auto formula for Angelus Mansloher, brother Marinus Shaw, te baru Joseph Buckley. Kibala wan man yuk jat ne kibala im, but kibala hikai ya ka jingwai ko kupa jingi ikot niam berit bari ki jingruai kumba pi ba wat ha ka kor nanti benang ro for Corbinian Bonheim ula tho bundli ki jingruai te ladapi ya sungai olah saya ko jisu pelikan ketur ke jing ruai bola le di fra Jerman jungi te hakatu ko por bagi wan let's say ki khasi jing kitang guna wat shadu shaki thain riwar khasi pana baro itu mo kung kasino lamin kasino ba para ambroso wan mi na muchwa te niu iba ki lady kimtip kimyo kata giding syai te de gane ka sin ningkong mat platform ba kumaya ka sang Salvatorian ni haperthai hi bro ko we de napo ri jungi bala sedang ningkong te menta kare ke jing pendit benriu ba ke jing peniu iru ya ki nong shong shnong de gari ka si jentia ba jungi makin tipken ya ka jingdon jong le Salvatorian kare khun ningkong jomu u para Jordan bala kakku kau bawa kan sip haka jimut jim berkat jemu, mat hadin ulah saindur purai ka bersama iru lagi padar bagi sister. Kule sibun ba Everest uternat sisya. Kumba ngitin nga day nagasnong kumba umdon mas man kasing play. Tay ki por midang red pun gitu ki mas klam lang do pun ki jingruai jong ki para Jerman sudah. Wah minta gila klan re ko por tengi majan nang landet. Te para Ambrose kay ka kumbangan ong no ka advice pi ki kena samlaban rung syaka sing Salvatorian wah lese kan ni kam dei kata bangin promote ka sing Salvatorian nuar bon ki sing ki kwa ban khot sala de wah tang balong ba ka
จึงไอจึงบุญจึงพีกิคณะสำลากิบอกว่าบรรจรลังดอบันจรริวเนียมบัดคำตำบันจรหากาเซงสัลบาตเรียนจุพิบัดพิลาบันทุกันงุดกิพดารคสีนีลาดอนหากาเซงสัลบาตเรียนที่บันไอมันเสียมคำตำเอกสำลาบัดงาคุมบุกเชนโปรโมเตอร์จงกระเซงอันตรายสุดนั้นส่วนน้องก็ไว้ก็บ่ก็ได้ก็จึงลุยมันเสียมโยบเลยก็จึงลุยมันเสียมอยากก็จึงขอดจงบเลยก็ได้บันดอนหามันหางี้คนสำลาน้ำมันว่าแต่ดังนี้มันลุยมันเสียมนิมละมุสเงาอยากก็สู้จงบเลยอย่างง่ายใช่ไหมนี่ก็จึงขอดกับบังอาจสุทุนามันองโนกุมาอุสุทุสองเมื่อดังบางจึงรับจงเอเดpada kumta yakikut samlarong ba langba ki bahalor ki kimi pajong phi nene ki parlok ro nene ki langdo ki sistar mono ki bakran chapang kaji khot jong blai tadi kata kasur jong blai de ma phi ban response phi ban jubab kumta balong ban jubab ni de ban kelu ki musim kam tambe balong ki reunion balong masing sabaturian ne nu kiruinam tame kiruinam kilong missionary mo bonsian hi tame kum gasang chungi te kawai gede kata kajing kelu kimsiem kaba ngapa ono man ki samla mang habang ya keleng jekari kasi jentia chungi nga promote ya namanta ka auction sakaseng but kaban kong hingong pide belong ulang do namta ka balang ulang kam kasing sebetulnya kadang kadai hapo kapalang dengan long ndo nangkong kapalang te hang ta beringa kayi ngasam junga kadai sebetulnya ti kumtangi ti kalong kai ka ba kumu kum promoter kum ndo berang samla asam man pensiluri ko samla jungi balong kiburi ki samla ki ba keluy ki ba sebun penjubat ka sujung play benangkong ka kadai pi ya po kasi jongi habang ayat keleng kung function peruntang syemma ki ong berbor hidup pada hidup imgalat entah tingong kajinduk kemdai ban khangla ngi kisautrian ngi kloi banyarap ya kajinduk kemdai ban khangla te ketiga ka kamon bas kham jong pi kajing pap jong pi bada kata kajing mut bas kham ban long ban persang ha jinglong man kumlong do ne kumproniam ne hak wat ha kinu kiseng ne ha kiseng dai senro ti naso ban ong ba samlawi pidei banong ki basbun pindei ban bu jingge haswa ba pinjuba ne ban ong ho yo blai but ublai berboy kala garanti kajinga lenti kejongi pinsa syam ya kata kajing khot jong blai amdei hang tu bang su thu yak khot jong blai ngam su thu ha ka tu snam ajah nyaw bangan salong leng do andrei kat bangan ang yai na su thu ba pleng blai khot yang acha kan ni ka jing long leng do jing long runyam ha ni ka seng ti long ki baslur long ki ba kloi long basbun bada hamtam e bu jing ye bada dak jing ye yakran ba kren do kemudian bun kiban yarab hakaban khamtambe ban pen priang ki ma jong blai te kini gede kabang ko aban ong ki samla bakon ong ki samla ba gede belong ki basbun na ban ta jong blai ini kadang bot ki pada khasi tu adam te ngidon menta prangut ki pada khasi bat saarmun ki masa kentang hauli usnam tumai wa kide father deacon David Marbayang baru deacon Robert Marwain di kini gide deacon ki bala pulis sebar pulis ni pulis sepo Tanzania pada menta deacon David la don changdi te deacon Robert udah missionary po Mexico tila unsawan ban ka kentang hi debat ki ken salong singlo si paun bar ngidon ki prodar ni ki ba te ngido hado bisiru ngidon ku sound sangun te ka ki pada jengi po kasi ngidang bun menta bat ngidon kam ma penyar ki ma jong play ban kring beng bun ki musiem kumba trang unong sanji par Francis Jordan Terima kasih
The sister kum kirun yang ikwa berbor bani yo ke jing suk bani yo ka jing kemen. Te ke iki jing hikai ne jong padar Jordan ki dinja jing ki bani lam ngi ba ka jing bodi kuris kin ai ngi ka jing suk jing kemen. Bat ka ke jing sneng ne ka jing kentu jing pi ya ki kna samla khap tam samla kan thai le ban bodi ki dan jat jong nong seng jong pi para Jordan ban yo ya kata ka jing suk jing kemen kat kum jing hikai jong nak nong shat yang asingen ngakmen ban bodi ki den jat jong nong seng jungi kumbanga ong menni namar ba nong seng jungi udah ubas ngurit adu kata-kata badudon kata kacing terang basisha ba kata kacing hem ban berpreng ya ke gospel jong Chris tengi yo iro uklem chatting ban pha khamtam nokong nakshap yaki padar barki sister sane support not is wala dang patip age pan kaneka not is kumno kalong Henry lengpa kata kacing hem jong ukloi ban pha yaki uklem kan randin Henry uklem chatting ba ki padar ki sister ki banle chete kin long kumno te lengpa kan ni kacing terang chu ngasania ba nangne sakpat ba lengpa kan ni kacing benito jungi hakaneka channel ro bagi wei kin kring bat kin bot ya kata konuksa jong long seng jungi ya kata kacing sulur jung ban pha ya kita ki reunion ya kita ki missionary banako bantre bat teng ya kan ni kakam jong bleng teng ngapa ban ong ki para bangit baro kumunang seng jungi umdon kata kacing pek jing ya per jimbut ya ka kum ka riti ka dustur lane ka cai bandriu ka ten ka thale te kum mangiru ki kirungai kinang bo jong Chris ngimdai ban pek ive ya kata kacing ya per kaniam karkom lane ka culture lane ka cai benriu ka bang ka di kayo ka kot ngin don kata musim bangin yateli bangin don kata ka kawe ka jimut bangin tre ban preng ya kata gospel jong Chris ban pen sotet ya kita sembai ki bangin layo khamtam nang ba ka jing kai jong nang sing jong so kublai shibun sister kubun ba ada ikwa ban ke jing hikai jong Francis Jordan mo won ban yo jing suk jing kemen won pei ya ka dinja jong Jisu ban priang me commission te aba ngidon tang ta gawe ka thong mun adon kana undo jing ya ro ngidom kuslai te kan ngut ki sister kasif la don ka sing pi tang ngidon kadai ngut ta te kublai shibun sister nang ta kumno ki ongan faina shiba Everest kumno ki riu ba ha kene sing siang ha kene sing Salvatorian kilong ki ba shipenta bha da ke khir hama ki kambalang bat khagano korkom phi dangla ban yo shishu la sela da fikwa ban yo shishu ya kine ki riu ba ban dan ha kene ka sing riu ba jong ki Salvatorian kumlai pada kumbau founder jungi uang ba Omnibus et OBK kemudian ifada meneba by always and means hakino kino kirkom kino kilti marke jingkhang jongga neka lay Salvatorian kapli yabaro tangba kumbau founder ride vriu badan shaka German in heart and German in spirit ukwa equality udeu founder uba suret betreshtom bat open i deki kam aga jing imjung te kumki leiti kuma piong ba lada ki kwa unwan jingi imtiang subhai tangba kidai bendon ka jinglong belong mu belong kata ka mensim universality kumba ki akren father bersistan adu menne but kidai bendon ro kata ka jingshania ka ba kong hakitin namwe ba trust in divine providence kumba mahu ula pha ai missionary daga jingshania kli dalan hau play barka jing sedang du ya gaseng boroh lai ki kun jungu ne ru kadai tangtai te sakawai ru kalomba mano ki bakwa banwan jaga le Salvatorian ngidon kam ke quality ngidon kam ya ka
quantity. Te nakani kecik sedang keberit jemi let's say hapo rekasi jentia mentangila don lies pa plus semua. Te mentah hari India ke movement kelayai berhaka pertai berboy kelayai in sedang pun. But ngaduai baleng ba kamensim ke bau founder jemi ai bau de brew berduai. Ulatho haka diary jemi palat eka news pa sin tang haka wega diary jemu duai Francis duai. Telada ka inga semjing kalau ke berduai lada pidon hakno kono ke jaka natharai ba ngin long missionary in sedang nala jong ke inga semjing wat lat haka jaka ka bangam la pandon andre ladang duai ngadai pau missionary te penduai om tang reunion sinrang berkentai lene ki bishop ki bala penduai wat mangaru la ngadon kita ke jengek kumbadon founder jungi kumbalong hi Kristen ba shisha subu hakno kono ka longjing hakno kono ka jaka ka balang Katolik kala yolat bar yuk kejat bat ki nong ngej jong ka balang Katolik ki don kata ka juku mensin kila balle ki kam khala ki pera ki ki Kublai shibon ba Everest te ngakarmen ba kane ke jing yakran jumi menta kasngi kala jing menta yangi baro iwai piwai kam tam ki khon Kristan jungi Kristan Katolik bat ki wei bomdei ki Kristan Katolik ruha kaneka dong sate lamingi jungi bat pori kasi jentia ba jungi te ki jengya plim jungbut ta kasngi ki longi badon jungbut ba ai jungbut ki ba batai shash phanga jinglong jong ka seng Salvatorian tengar wa kemen bantip ki don ki padar sister bat ki don ki pai ba bat bantip ya kata ka mission banangkong jong nong seng jong pi wa jong founder jong pi te sis pas nan menshwa kari khasi jungi gade kari klau om don nanti om don singke om don light nyar baki bakwa banwan chane hanrai ublei kwa banwan bad uwan nomor bu e yangi uwan chane lang bagi padar Salvatorian dan eki padar Jerman ban bed yung ne sembai jing penim te kublei shibon padar Ambrose sister Pak Baris ya kini gijing ajing mot jung pi te lada ngi don kapor kalau ngijing keren paslu penat ke ajing bon kin sa persyang ban le ha ki wei pat ki por te ngange scam ngam artatien ba kane gijing keren kalau gijing mentoy bakraw na kamtag ba pay itu ka channel jungi tinga kublei shibon ya ba sabio ba hila ki ba tim raksaskom ki bala ring ya gane ka video bat ki ban satel ka sa channel jungi te kublei shibon ya baro kublei shibon ya phi baro ba pay kana channel kublei shibon